Kane ka sngi nyau terik risau kabalang karakhe ya ka sngi bakar pang jong kamaria jong rosary bukoi kabala penlong bat pen bena pait ba dau po pius basan house name chiejar sans pa nyau puai kane ka sngi ban kan mau ya ka jing job jong ki kristan ha ka tma ba lepanto kabala ai nam badai ka jinga site ba ka jinga rap jong kamaria bukoi ling ba ka jing duai ya rosary upo pius basan ula kerpat ye barok ki Catholic banduai ye rosary bukoi bat layo jing job bat hadin bagi la job ula penlong ye ga sngi kum kadak jong ka jing ye thulupa bat ka jing sngengu ya ka Maria kane ga sngi ge pen kan mau yingi ye ga bor jong ka jing duai kham tame ka jing duai ye rosary bukoi ha ki por jo ka jing e halaying lasam hak imlang kasalang laneha ka perthei parok kawai kumha ka por upo pius basan yangi lakhat ban kala kum ka Maria ban perkhat ne ban ngam jiliu shephang ukures lingba urosari bukhoi ban yo bon ban yo jing sup bat jing kermen hakane ka perthei ka badang ye yele bat gi jing e daga men sim daga met bat urosri ulong uatiar jong ka jing sup jing yatli bat ka jing sha shkon ya ublay kublay shibun